Baro mangi kibrio om dan shu hakani kajuk ban num kwa ban pha school ya ki khun kamut ba nadu dang pun ya ki khun ru la dan lupa kata ka jing yo I jengai bangin sa pha school ya ki khun kendala he kendala san kum me kum tai la pelan bakin long he kin long han kum ta Henry ka school baro ka dei ning kong na yeng de ka kami ukpa kiba ai ning kong kata ka school kabade ka school ba kabahadu bakin poi syaki kedan kiba village syakinu kinu ki kedan kiba pilalong top haka perthai ka school ba kade nakayeng kasem na imei na ipa namar ba imei ipa ki hikai yang ban keren dangam nang ban keren ka school rukim khot tenang tapan ki hikai kumnu bangan burom ya kinong hikai nang ta ki hikai kumnu ba ngin puli kamut man bangiwan nang ta na school imei pa ihikai bangin puli di lakali ha school ki tho kumnu kinong hikai ki pha homework na em kata kamut ondala pen la yo I oh kita ki homework dan kat ni kamut kini kinong hikai ti ki dei ba la hikai bah la yo I baladon ki homework bat nang tapat kalong ba kinong hikai ki dei tangkum kinong yarap Henry lada ki kimi ki pa kim sim fikir yala ki khun bakile ayu hang ta school kamut lada omdan ki homework ki ba ki pet ki kimi ki pa kamut baro kita ki jing school ki sep mut kinu ki khna ki ba start ki dei ki ba ki yo ya ka foundation na ki kimi ki pa kamut ki yo ya ka takatan rai ke school ba na ki kimi ki pa na la yem te kanu kata kaba ya dei hadu ha kiniam ki balang ki ba pher bat hadu kinu ki kam ki jam ki bang trei ru ki long kum tai di kham tam ha ka bangi lek ha ki yang mane kamut ba salon sara kari jongi la tip pan ong ba dei ban duai yo belai ban lek ki jaseng lek seng ngarung ade bela he lasan ha ka seng khna kaba na du jinglong khalung jonga iju hikai babu spitan khar akor kumno bangan keren ka ktien ka thali na lor bala hikai mei dang bun ki ki ba hikai babu spitan hadu kumno bangan le khoi ya kamariang hadu kumno bangan sumar ya ki dingso hadu kumno bangan nang bansu ka jan khom hadu bangan so ya ki jan phong babu spitan ni bawan na kasang khna isu dei tang nong hikai niam jong kaniam khasi yalam yanga hadu bangan iet lut ikikam bat hikai hadu kumnu haba iwan hayang hasam jonga hikai bangam bit bangan sukhang kadam ya kading khang ru masmi kibawan kibalet kai hayang dikata kabang kwa ba man pensyai hang ni baki school ba hi kibaladang ipha ya ki khun shadu shabakut ka perthai ru lemdang yo ya ka school ba na imei na ipa om dondor kata ka wei ka banga kwa bangan ai jing hikai hang ni khandiat pat ka long ba ngaju kren ngaju hikai ya ki khana ki student jonga ba phin long ki badan burom phin long ki ba burom ya ki bala he lasan burom yano ru ti ki ong dan por kam dei shu ka juk jong phi ki ong kum ta ong ka juk jong phi mata kala kalam dan por shu ban burom shu ki ba he ba lasan ru ki ong em kam dei shu anti ka juk kam dei shu em mata lala kamet dengar ong shu lengo namar ba ngapat na burom bahaya ki khana
ngada pensyat hadu isya pensyat ngababun kinong trairu bun ngapan kare bam dala dia bangan syat yaki pizza an syat yaki cake ngada ko awan ice special yaki taki khana jonga banga kwa man ken mau ba ngala no senyang yaki tang da ibor jonga ba kadai kamram jonga bangan ai jing hikai yaki tinga hikai yaki habala da him tre ban burum yang apat ti kamot ba kumbanga nga burum shuwa ya phi ti kamot phi le ayu hang ta hayang mani tingong ta hayang mani phi se ya le class work ai ti phi se ya le homework ru da phi na yang mani ki ong em kayang mani jong ni kam dei kum kata kayang mani jong phi ki ong kum ta kamot ki babun hi ki ong ta ki ong em phi hayang mani jong ni ti judi le homework phi judi le class work phi ki ong kum ta kan Dengar deh mga karan tamat yaki lang ya karan rakhing ya karan biriaru. Wong to pilawan mane ani yang mane to le homework no mo. Yung em. Judan dak homework kay yang mane jong ni. Dekata kan kalong ko mga kwa ba nganwan ra ha kani ka platform. Bakinu kinu kikam bangi tray. Hadu ha assembly. Hadu ha ki office. Hadu hayeng hasan. Hadu kat syabangi lek ngidan kam ba ngin pendan kam ya kata ka jingshong school kamot ka jingshong school na layeng niyo ka babahatam ban ngilek sa hayang mani niyo ada kiwei pat kijing hikai ka ba ki takin hikai niam kiju hikai kiju ong tolong kibas ngurit di ondala poi hayang pat phi hab le saka kata kadai kaba ka class work hayang mani ki ong ki phadar ki pastor kita ki nong hikai niam jong ki muslim jong ki hindu ki hikai ki ong ba penduk jaj ka jing long bishni ya ka jing pihun kita ki hikai jong ki niam muslim ki niam hindu kita nala ki jong ki niam buddhist edo ki hikai kita lalaki jong jing kai kumno bantip yo lau para brio baro kiniam perthai ki hikai di kenta de ondala kali ndong philadep le mane philawan yang mane ki ong hoan de philadep le homework philadep le class work mane tu le homework no menta ki dan kam homework kaniam jong ni de kadai kata ke kabala daki ong kita kinang hikai niam tolong ki bako ngu ya ki kme ki pa tolong kita kiba burum ya kiba lahe alasan tolong kita kiba sengurit tolong kita kiba ai ka jingsuk ya kibai bat tolong kita kiba ai kanu kaba tei yaka jing im jong kibai kamot kita ki jing hikai kamot ba ladangi pedang ya kita na yang mane nginwan ra hadu yang jongi ya kitaru nginang yo susu bangin le ki homework bat kata ka jing le homework hayeng bat hangta hayeng mani daki class work kata kan yarap shibun yangi ba ngin yo ban pen mentoy na kita ki jing le jongi haki yang mani bat ha kita ki sangkana bat ha kita ki yang mani ki prepare ko bunjan dikate kata kajing pendan kam yaki homework ki class work kadan kam nadu na yang bangile homework ni le class work kamut ba ondang ilami shabaru idan kam sakitaki jing hikai kat shabangile te kamut kati kata kajing hikai kaba ngayo lingba kiba bun kinong hikai niam kiba ju hikai yang akunta ba haba ngale class work ngan le saka homework kata kalong kaba ngayo ban sambat phi ba ngin pendan kam hok ya kapor kaba ngilek haki yang mane bat ba kanum sap kata kading lek jong ni ban sha skor ya kijing hikai jong kita kireuniam kanang bangin pendan burom ya kata kenhun ka jong ni ru kamot ba ni warna kanu kaniam ru ni pendan burom ya kata kenhun niam jong ni iwei nani kadai kata ka kamram mangin wanra kabaha kamyat hakain lang sa alang kubleshpon